your praise. 来信你弄Jesus身上，Jesus身上，Jesus身上，Hallelujah Hallelujah Are you feeling excited? Kom då. Feeling excited bro? Fick man nam? Balay fick man? Balay fick man? Namar balay. Yos ngobarang ah. Balay fick man? Bayit. Yano. Bayit yano. Jesus kat no pi Jesus. Pani. Wah, pergi kena kisu boroki Jesus. Mata kenal Jesus na beneng mentaruh pa yung ngayit. Kat ni piru kumcu. Amen. Ngindawa na po menta. Ngindawa na kajikiman. Ngindawai na marbeng you try. But baro na po ngina kajisap tibang sa isid. Yang baro kinakit so. Lam kumcu ngina kajisap tinam tay Isaac padi Azaraya. Balabat tamat ngina po menta. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Ready? 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hey, hey, hey. 1, 2, 3, you know, Jesus. Nga iye me. Oh, Jesus. Nga mani ye me. Oh, Jesus. Nga yaro ye me. Nga Jesus. Nga maya ye me. Oh. Na bang me one oh shakin no jing it jong me bam la ban to yeah barong inong la say sing inong na bang me one oh shakin no jing it jong me bam la ban to ngin long excited way are la ngin Jesus nga i me ngin Jesus nga ro ye me Get on, Jesus! Nga mani me! Get on, Jesus! Nga maya me! Ya la jing imem shem ting ka na marjong nga. Yeah, you know. Yeah, say sin. Ya la jing imem nam. And I was happy and I say 1, 2, 3, let's go, Jesus! Nga iye me! Get on, Jesus! Nga yaro ye me! Say sin, Jesus! Nga bakal ye me! Get on, Jesus! Nga maya ye me! Ngin pengki laki singkai menta namar bangi iye jauh terai babhang you know. Kumnong you know. Say sin mentah ngina pengki laki singkai shisha ladangi iye jauh terai jong you know. Aku apa nong jam? Nga maya me Jesus oh Jesus oh Jesus oh Jesus way are langin on Jesus nga iye me hi Jesus nga mani me get on Jesus nga bakral ye me get on Jesus Nga maya me hadu kat ni me it yang shisha bentangan pen bena banga it ya me shisha sesin hadu kat ni me it yang shisha menta kade ka borjong nga bangan pen benangan ong pa Jesus nga it me hi Jesus Nga mani me oh Jesus Nga bakral ye me oh Jesus Nga maya me yeah oh yeah come on yeah let's go yeah oh yeah come on yeah
on Jesus. Yeah, yeah, man. Get on Jesus. Yeah, my knee, yeah, man. Get on Jesus. Yeah, my crown, yeah, man. Get on Jesus. Ngài rỗi giùm mi. Oh yeah. Oh. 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 Hallelujah. Rồi try. Kadang ngồi sang yêu Giêsu. Kadang ngồi yêu Giêsu. Kadang kau penuhi piu Giêsu ang ya ban ia yu. Dakat cái ni. Dono nang ta cái Giêsu. Mình sim nang ta cái Giêsu. Jing mut nang ta. Nang ta ya ban ia ya. Wow, ya bi jeno. Kumba ia jeno. Mana pada paramarjan trong phi. Tao mana pe paramarjan trong phi. Mana ba yang bat phi mentah. Pe phi. Pe ja katur paramarjan trong phi. Pe. To. Pe king paramarjan phi apa dong? Ia je phi. Senang orang ia je phi. Kau mau Yesus ia jangan. Ngaro ia je phi. Amen. Ya ban ia je dengan po. Bagi ra ingin ai seperti suara dengan po benda haleluya. Come on. Excited and happy and sing together. We'll sing. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Face it. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. 1, 2, 3, we sing. Yes, Lord. Hey. Amen. Ready, once again. Yes, Lord, we're singing now. Yes, Lord. Hey. Hey. Sickness. I'm trading my sickness and my pain. I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. Sing it on. I'm trading my sickness. I'm trading my sickness. Hey! I'm trading my pain. I'm laying them down for the joy of the Lord. 1, 2, 3, we sing. Yes, Lord. Yes, Lord. Hey! Hey! Amen. We all na. We sing na. Hey! Amen. 谢谢，光不要说中比，难。Na. Amen. 1, 2, 3, we sing. Amen. Mentah kita ada kasih dong, ya kasih. Ngabret lut kijing skosi. Ngabret lut kijing. Kuslay. Saya sih, just skosi, just kuslay baru kita lah. Ngabret lut kijing skosi. Hey, ngabret lut kijing kuslay. Ngapendam yaki, aku jatuh try. Right now, you know. Amen. Saya share ke serba jam jom pergi kita praise kinong lah. Tenang. Amen. Jepang.
berat lut kijing bang ngah berat lut kijing sitam ngah pendam yaki hak jak jom rapang ni opo bilayu bilay depan bilam no come here ngah berat lut kijing sitam bagi kena ke super road ken ong langit dong ngah hame amen ngiro otra ngah hame otra amen kuat kena ke super raja kena na kumno volume up na one, two, three, on yes Lord yes Lord amen kadang ada kita kena itu ban pulih Bible tentang si thai ban pulih Bible tentang si thai banด้วยkadang ngod siลองผมตามนี่พี่บ่ค่อยพี่ฮอกรูปแสะอันน่ะsi thaiยามtentang ban pulih Bible banด้วยsiลองผมตามtentang si wan yang thai ni tentang si thai ni si pulih syai si lองผมตาม tentang si kelat am tentang ru ha si kelat am pitip tuanผมตาpitipไปแล้วnohลองผมตาpitipไปแล้วnoh pitipไปแล้วนี่งาประหลุดกี่จริงใจโตบุรีไบเบิลงาประหลุดกี่จริงโซทัดบันดูไว้งาเป็นเดิมใจเสียนบารูงี้น้องลังเฮ้งาประหลุดกี่จริงใจโตบุรีไบเบิลงาประหลุดกี่จริงโซทัดบันดูไว้บันเป็นตาอุจิสูเราเป็นไรรู้อย่างงี้น้องโอ้ยตายโอ้ยtryอย่างเงี้ยไอ้แม่นี่น้องtryไอ้แม่นั่นงี้น้องนั่นAmen. Tay si kinamoro kinong nan. Feeling excited and happy, we say yes, Lord, yes, Lord. Ngah berlut kijing sa pensoy hau syaitan ngah berlut ladawan ban pensoy nga malakasgi nganum oy lanum takasgi alem no ngah berlut kita jongwei hau Jesus takada ko panoy film syaitan makasgi ulang ba hey lek suram takasgi mo pinong kum no sono hiam takasgi mo hon Pedak TV mo. Laikan ang sapak mo. Ni Yostite, laikan ang sapakan. Ni sono hiyangan tas kini ni so slap ni sono hiyangan. Pinanggom no. Omla. Syaitan omla yang asik omla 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 syaitan
วันมันเป็นช่วยยาพี่มันลากสงีไม่น้องกำนูเป็นช่วยมันลากสงีน้องกำนูเป็นช่วยมันลากสงีน้องละเว้ยสวยตานละยังไงHagerting, Hagerting, Hagerting. Come Jong In Ong, come Jong In Ong, come Jong In Ong. Hagerting, Hagerting Ujisu, Hagerting Ujisu. Niyo ya kajing jo. Hagerting Ujisu, Hagerting Ujisu. Usai tanu haban pengen ong. Yang skema Hagerting Ujisu. Ay balaban yang besar Hagerting Ujisu Ang iyo ya kajing jo Ganong lang la Apoyos ko ba? La Usoy tan udon ha ay menta Hakitat jonga usoy tan udon ha ay menta Usoy tan udon ha ay menta Ngan kerdam kan sisa menta Ngin ong left side left ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Ngin ong Way ala Ngin ya kerdam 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 Ngin ya kerdam kerdam Ngin ya kerdam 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 Usoy tan la ya nga Ngin la Hey Today ban rai ket zo Pas kapait baju rai ket zo Skonam Heyพี่เป็นลาตาkapor bay thuk kanai misพี่เป็นkeren tang kapor bay thuk kanai misพี่เป็นle ka kapor bay thuk kanai misพี่เป็นrai kapor berwai Beli piong em Beli piong em Namar la manu La manga banyuwe Ambil askoba biong amnu Kata lawan menong ba Ilak kai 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 ya Tarang nong amnu la Wayarlai la Usai tan la yanga Dalai mem la yanga Kau boleh dong Dalai Saya sien Dalai mem la yanga Dalai mem la ya Taka-taka sa voice Okay Dalai mem Face it Dalai mem la ya Hallelujah Heroic try Pagkatao em Ibutan bu Jisu em Kim juram lalu Dan kira memang Jisu ay bawa biang ki bakum taki strong biang ki climb biang ki ong biang menebut tough. So am tak ada pi baru pi dia tough jong Jisu. Amen. Jadi ba strong. Dem nena. Ba strong jono. Jong Jisu. Tak ada ngin aga jitin ka poso try. Ngin ong Jisu. Aye je me. Along ba strong. Kam kram mo me. Hapo jong Jisu. Banyak soitan. Tak ada. Along ba strong. Nginaga jitin ka poso try. Story time. O Jisu
usen shar, uji su usen shar. Gina sa tiene ka por. You try ublay jungi. Ubala penla paringi sa sisen ban lum lang kum ni kat ni. Apa yang gini kena jangka kidzo ban syakri u try ban yaro ban mani ban pen crowd ko tengka jong u ban yo ban syash koru naga ktien ka jong u blay. Hau tu ngilong ki ba kloy ban ngap ktien ka jong u blay. Oi ne. Hon. Tingilay ban ngap ke u try u don haga ni gasngi ban keren yang ya pi ba ngilang baro. Haga Bible naga por siya por la Yesu ingi siya pang jong no, siya pang u Jisu. La batay be siya pang jong no, siya pang u Jisu. Ba u Jisu de u ay ingi pa jongi u Jisu de ru para log jongi good. U Jisu de u ay unong pen kya very good. Ude u blay uba pendap good. Kita ki jinglong ki jong u Jisu. But u Jisu de u blay. But ya u blay ngile kum no. Ya u blay ngile no. Very good. Ya u blay ka day yang ibangin mani. Naba u day hok ban yo ka jingero ka jing mani na ngi baro. Pite bhaka Bible la ya thu sha pang ka jing mani. Haka Bible la ya thu pakat bau Jisu ya syong bakani kanong Samaria ka topik baki kia keren arngut ka day syapang ka jing mani ikeren syapang ka ikeren syapang ka jing mani mo bakani kanong Samaria ka keren syapang kita ki jing mani kumno baki bru ki di ban mani u blay hangno di ban let ban mani ya u blay mo Henry u Jisu hangta hakabaya keren bakani kanong Samaria uyas ho baka jing mani ka bashisha lani kita ki brio ki bamani ya ublay haka bashisha kadai ka jing mani kumno ngi mani ya ublay kidan arbenta kumno ngi mani ya ublay kanu arbenta baru Jisu hang ni haka gospel kan kumo Yohanes lanong ka basaw la dafin puli hang ta fin syam kumno bo Jisu ya syong baru ya kran baka nong Samaria barki ya kran siya pang ka jing mani ba manu ban mani, yano badi ban mani, hangno badi ban mani, but kumno kiki mani. Andre aingo you try ublay jungi u Jesus Christ uyas ho hangi iway pi iway lengba kaba batay ya kani kanong Samaria. Baki nong mani ya ublay ki mani ha umensim ong bat nga ki mani haway ha u mensim kata kabaningkong but uong shoshuru kiba mani ya ublay ki mani ha mensim bat haka jing shisha very good gimani ya ublay hake ha ningkong e ha u mensim bat haka jing shisha ladang gimani ya ublay nadu ka mensim nadu donut kabamut kalong kabamentoy ne lenoy ne leno ayam ban shumani tang daka remyang shintur tang daka nika shintur tang ban shurakti ban ruai ban kapki khamat kamut bangila mani handai ka jing mani ka bashisha ka dei nadu nai nadu mensim nadu ka donut mut ha u mensim mo ha u mensim namar u blay u dei wei u dei breu no u dei mensim ne dei mensim udai u blay udai ru mensim ban mani ha ka jing shisha mo yo ban shu le acting ne bari shisha ne dai namar katangi shu ang ba shu le acting namar bale acting di bale shisha ne ba shu le kai ne ha bale acting kemur ba shu le kai dan jing shisha habangi pet ke hapo tv mo la de pet kinu ki serial lane ki pet ki film dan ma ki baju smart haban pet ki bapen bernya baju ongka entertainment handai ki long ki basu shane ki basu dei ki basu kai ne ban su pen sngo bang ki bereu ne ha kat kitu ki dei ki bapen so bang yo bereu ne yo blay ne
Tang ya ki beriu ano da pet kumta da ngap kumta mut ki sngau tenat. Handai kata ki atmu be ban sngau tenat inu ban sngau bahaya ki beriu. Dei ba sngau bahaya blay. Dei na mar kata Jisu gani ganong Samaria ong ban mani haga jing shisha. Mut dei ban shule acting. Ada ong tu ngin mani yo try ngin yaro yo try. Mut Mishule acting bangi mani. Mau shule menle. Dan pisngau tenat kibri balik menle. Pisngau tenat kibri kibalik menle de kibri balong kum do. Kiba shisha na bushu thok na. Kiba shuku aban pen I dia. De namar kata ong bushule menle. De shisha bushule menle. Haka Bible ayathu naka gospel kat kumu Lukas kalenong ka ba arpo way. Lukas lenong ka ba kanu arpo way. Hang nila batay bakuno la jaru haka way pat kapor uji suam usyong hajan ka jinkin show. Usyong hai? Usyong hajan ka jinkin show. Mut kalau don let's say ka temple mo ka jaka mani. Hei baki brio ki jurung ki mi barhaba ki rung ki mi ani ki wan ban mani u blay ki liam no ki ayaka jinkin show ki liam no ki penhabi ke yaka jinkin show mo ju lese don ka senduk bat ki tap ya kata ka jing ai ngo ka jongki ka baong ka jinkin show handai ha kata ka we ka por ba uji su shong bat kala don ka ni ka jinkin show hajan jong u bat ki brio ki barung ba mi ki liam no ki tap you kitab ya ka jingkan show jongki dia ka jing ai ngo kitab lesi kata ka pisa ka bangila ban sngo thu mentaam kitab pal vitep ki bru ki barung ba mi bayai nang tam don ki bathep shibun kitab kan no shibun an shu anuk sai pi mentang an kli jing kli jubab ya nga mo shubu menta hapo pla jong pi fidan shi spa tingka kanu dan she spa tingka. Handai she spa tingka mut pidan she pot li ki kot she po. Mo kanutli she pot li ki kot she po. Let's say la bandai she pot li ki kot she po la ne ki bisa nar. Mo ki coins. Pidan she pot li. Pidan kanutli she pot li. 10 tenza 100 long she spa she posin she po long kanu she spa. Long she spa. Modern she spa, she po liki, she po. Let's say la bandai ka kot la neki nar. Barhang ta ha ba piyai lang ba kata ka jingkan show Pilam no, pi penhap, she po din ka dia. Penhap no she po din ka. Bat pila sakan no. Sakan no? La penhap, she po sakan no. Kandai po Mut pidang dan bun ni pidang hundiat ne. Pila tap ka babun ni pi tap kandiat ne. Na kai ka ba pi dan pi tap tang kan no. Pi penot tang kandiat. So benut ban tap shipo la dan shispa. Sng benut. Sng benut ne. Sng benut na ma lai tang shipo tingka te nga dang tap tang shipo tingka. Ngai la di dang dan sakan no. Dang dan sa kandai po. But don rupat let's say na pedeng jong kita ki ba urung ba mi ba yai nang ta. Kum ju hi dan shipo li let's say But kitab kat nu, kitab artli. Kitab kat nu, ar. Mo dang sahi sakat nu, dah tab, dah tab artli ru dang sahi prapau. Nah so benut. Mas ngau benut hi nama dang bun hi ke ega ba don. Bane ka bala penok. Syubu don basau balai pat uwanang ta. Utab kat nu, lai po lesi. Nang tawan so way usap sao po, one way usap san po. Ndas ko benut nam kata-kata ong ada ngatap baro siteng ru henday ngadang non hi kata san. Henry ladon pat na pedeng kita baiklah ngau sarong baro ngalatap sipo, ngalatap arpo, ngalatap lai po, ngalatap san po. Kis ngau sarong bo ngalatap kata. Ngakambun mga batap banipi. Henry kat ba uji su upet upet tu igini ki brete ki ba wan da ka jing ngorong ki da no ikata ka jiken show. Henry kansan ka wan pa sa ka we ka breu hangta. Ka we ka reu kan thai.
Mo, kawan ke ai? Kawai ka riu kan thei. Ba kata ka riu kan thei pat am, kadan ka nutli hakti jong ka fitem. Dan ka nutli dantang ar. Mo, dantang ka nutli? Dantang ar teli kita ki pisah. Ai nu sai fi mane am le si dan ka no shipo. Ti kita ki badan shipo dan no tang iwei ar lai sa hadu san ro kim sngo benut. Namal dang sa ka babun bat ki. Handai kani ka riu kan thei pat am kadan ka no kadan tang ar. Dantang ar tli. Dantang ar tli. Baru Jisu yo i bakani ka briu am kathap ka no bitem. Kathap baro ar. Kadan ka no ar. Kathap ka no ar. Sa ka no zero. Nani isu. Kita juga dang dan sipo ki no away ru dang dan no ar ru dang dan no lai ru dang dan sa ru dang dan san ru dang dan. Henry kani ka briu dan ka no dan tang ar. Henry she dropped it. Sa ka no nani isu. Zero. Nani isu. Kadang sa kani ka briu dan isu But fitip habaka kan no lut baru kat kabadan Uji suang fitip. Bani gini kibriu baru kibala awan ban no kabahe bahe. Ban kani ka riu kan thai kala no bakam he. Shubul adan ta ubriu badan shipo uno sanru dang dan sa san. Kamut nam ta jung u kala di ka bahe. Handai udang dan pat. Nam ta ladi. Handai nam ta kani ka riu kan thai kadantang ar. But let's say namta jongka kabahe de tang kita ki ar teliki pisa. Ar damli ong haga Bible kanu ar damli. Mut kadantang ar tli let's say kita ki pisa. But ka tablet. Kamut ka kala ailut ne kadang bu na hala dia. Kala ailut kamdan isu but ka kala ailut. But uji su ong ngai thu happy Bani kini kiwei baro deu nu breu. Hanrei de kaniga riu kan thei ka bala no kham bun ban yano. Namar ka kala no lot baro kat kaba ka kala don. Ha Marcos lunong ka bakat aru akaran sipang katahi. Bakum no uji su layo i. Bakaniga breu ko wan ban no kitaki ardamli. Kabmot kat baka kadan kala IT lot. But hang ni uji su kwa bani thu ayu. Ukwa bani thu. Pai kani ka beri ka wan shay. Kani ka jingkan show don hey. Kani ka jingkan show ti don hey. Don hey? Good. Kandan ha ka jaka mani Kade ha kita ki yeng mani. Makani ka beri pat kala nolut baro kat kaba kaka don. Kamut habangi wan ban mani yo blay. Ngi ai tang kandiat ngi bu no ila dia. Kani kam kerentang sapang kataka jing aingo. Hanre hang ni habau Jisu ong bakani ka breu kala nolot baro kat kabakadan kam shimla boy iru nam talade. Kani ka bumut habang iwan sya utrai ban mani ni ai tulut yalade baro. Ngile amno yalade ni ai tilut baro. Nakashis pa persen jongi ni ai kat no persen ya utrai. Ni ai baro 100. Umdi ban boy la dia ban ong batrai. Concentration jonga, focus jonga ban mani yami kan datang 10%. 90% pat jonga ka focus ka don syai. Dan sya school, homework. Don syai. Aku aban late shopping, mobile. Umpet favorite channel. Aku aban lek kata. Henry ublay ukwa ingi habang iwan man mani siya utray ngin ay kanu? Ay? Baro. Very good. Kata ka day, ka jingmut ba uji suong kita ki ba mani nga kin mani how ay? Hey? Ha? Umunsim bat ka? Jing shisha. Kani ka riu kun tay don kanu damli? Kanu damli? Damli. Ublay ji suruong habang imani ublay ngin mani ha kay? Hau mensim bat ka jing shisha kini ar. Kani ka riu kan thay do kadan kanu? Ar. Yo, ya jing mon? Uji suong mani ha mensim ha ka jing shisha. Kani ka riu kadan kanu?
ardamli ka khemshim la bu ila de ban ong ngan ai tang men siem han ka jing sha tem dan chu acting ne ban ong ngamani shisha han dan pat men siem la ban long kum ta they ban ai lut baro ngi peno baro we dropped baro artli mo how men siem bat haka jing shi sha amen ublay day na markata hayones lunong basaw wong ba ublay uwa di kita kan kiba mane ha umensim bat ka jing shisha kadegata bo jisu ko aban hikayengi bat ni rungi yo ay ka jing hikay lag ba ka ne ka rigon thay ha ba ka le siya ka temple ha ba ka no siya ka jing aingo siya ka lani kata ka jing kan show jong ka klem shim la boy ru em halade hanray kala ay lut baro shanu ka ay shanu ka ay siya try siya ublay ka klem wanda ka jing mo ban ong ban ay yano ki bril ne ko ang gini ki jing kan show ngan ayo bril ne Kisi bril badan haka tuka temple ne. Kadan kata jing mo try. Kaya ka jing mo jong kahaba kano lor baro. Kano ayano? Kano ya blay. Mo ken mau habang ngidon hapadeng ka jing shakri, ngidon haka jing mani, ngidon haka jing yero, lani ngidon hapadeng kumni ban snap ya ka kting ka jong ublay kataru ka deka jing mani. Namar bun sen kumki kena kis ngau tu bakla banong ban mani kamut ban ruai ban yaro ban deina markata ngi juong ayu yaro ban mani ngi juong jing ruai yaro ban mani tinga ko ba pin ngau tu baka jing mani ya usrai kam kut tang ha ka ba kut ka jing ruai jing yaro ban jing mani Henry jing mani ka yaine ka bumot ngi IT sya utrai baro kat kabangi ngi don ngim boy ru em ha lade ha tu utrai kai ngi bengin boy ha lade ngi island baro ban IT lut baro ka bumot ayu ngin IT lut baro okay tinga jong blay ko ngin mani yu ngin ya utrai uba ublay jungi dake daka Mensim baro, daka? Download baro, daka? Jingmut baro, kumjuru daka? Daka? Bor baro. Mon ngi IT bat met, bat mensim. Mon nado ka download, nado ka mensim ngi shakri utrai. Kanika met ka jongi ruka, shakri utrai. Bat kanika jingmut ka jongi ruka, shakri ya utrai. Mon ngi ailut baro. Kanu pesen ngi ai show try? Tikin mau sa hisen pat ka ktinga jong blay ka bangi ngi snap. Hai ba uji su shong hang ta hajan jong ka jingken show. Padu yo baka ni ka riu kan thai ka no dot khat ka baka ka don. But yo ane sauru ka karan pangkata ba uji su ong ublay umon ba kita ki ba mane yo kin mane yo hau mensim bat ka jingjisha. Kabamot ngimbo ru em na kabanta ladi handai ngi IT lut baro kat ka bangingi don. Nado ka jingmut ka jongi, ka bor ka jongi, ka mut ka bemet. Dai nama kata abangi syong haji seng, syong ha jing shakri, ka kti ka kejat ka jongi ka kham bun kam. Dai. Auto ngi IT syo utrai. Ka kti jonga ban ong man syong kop. Nganum ktik yano lani nganum shit yano nganum tap yano nganum pendek yano. Nega kejat jonga kanum pendek iki way neki khmat ngi IT sya utrai ban ong nganum khap IT lo sya utrai hatu ngi longom da nengi bun kam ne kadika medru ka bun kam jing perkhat ro bun kam perkhat chawai ka khtiru bun kam ban le kai iki way ke kejat ka bun kam ban ya chne shate ngem IT lot baro henry ga kwa ban hikai pi ha kanika por ya pi ru kumju Baman ka por haba pi ngau tu pi IT la de ka ban mani utrai ken ma pin IT lut baro ka jingmot jong pi ru ka de ban don hangta ka jing perkhat jong pi de ban don hangta ka khmat jong pi hangta ka skor jong pi hangta wat kanika met ru ka jong pi ban don hangta ka mensim ka don ka jong pi ru de ban don hangta amen Ile ban ai ngo utrai ha kanika por kanika htien ka bangi yo ngau utrai un shim ti ngi Habangingi IT lut baro sya utrai ru un yo lut baro yangi. Habangingi I 100% ni utrai un yo kan 100%.
Ladangi I 100% jongi utrai unyo kanu persen jongi? Unyo abad 100% Kalau ban long bangin I ya utrai 100% hendai utrai unyo ingi tang 50%. Habang ingi I lut baro utrai ru uyo lut baro. Tingi le ban I ngo utrai ni kapor ngi le ban duai utrai unyo pura da shisha yang ingin long kita ginong mani utrai kiba IT lut baro yala de. Eko akan ni kapor piru punya snok ti lamban ngi le ban I ngo you try bangin duai hakani kapor. So everyone join your hands and close your eyes. Ngile ban duai lang ban IT sha utrai hakani kapor. In kap lagi khmat baro gi khna ngile ban duai. Pin buat ikani ga jing duai hadian jong angin ong try Jisu. Ngi ai ngo ya me. Melong ublei. Ubait yanga. Bait yangi. Kata-kata. Ba melawan ban IT no yala de naka benta jongi try memshim la benut ban I yala de baro naka benta jongi try ngidwai me I bor yang ngiru kumju kumba me mela IT pura ban pen yangi ngaru ngan IT pura yala de ya ka ban mane yame ban syakri ban pen kraw ban pen don burom ya ka kerteng jong me try kumba kani ka riu kan thai kala no hakata ka jingkan show baro kat ba ka kala don to I hangaru kat kabadon ngan IT shame da donut baro da ka mensim baro da ka jingmut baro bat da ka bor baro ngan long shisha nong mani ya me ha mensim bat ha ka jing shisha na badai ya kum kita kan ba me wat try ngadwai mensyam hanga yauta nong mani ba mani ha mensim bat ka jing shisha try kerku yang irlang baro bat pensleru yangi daw mensim jong me bangin he ngen san haka jingtep yame yaka ktin jong me ru ngin nang ban rikop hadono jongi bat ban pan pauru da ka bale ya ki jing tho jong me ha ka tengu Jisu ngi duai amen inget ha ka ni ka por u try kor kui ngi lembaga ni ka ktien andre ngi kwa rupat bengin penbena ya ka jing pen kya ha ka met ka jong pi la da don manu na pedang jong pi ki badon ha ka met ka bam ko bam kya ngi penbena ha ka ni ka por lembaga jing snam ka jong u try maka nugu benta juga met ke jong pi ba pi sngo don jing pang jing stom pin kam ganti bokti hakata ka benta juga met ke jong pi bat pediang ya ka jing pen kya ka bajanai ka ba wan na utrai Jisu na baka ktinga jong blay ko ong utrai u blay jongi ulong u Jehovah Rafa ka ba mut u blay u ba pen kya pen kam ganti kata ka jing pen kya ha ka met ka jong pi pen long ki ba kot ki ba kya hala ka sngi knang ba ha ka bor baro pila ban syakri ban mane ya utrai ba ni kwa ru ban kentui pi ada pi kwa ban wan ban ya syakri lem ba kini kena baro jong ka ketzo ban long ka benta jong ka ketzo ni pdiang sngo ba ya pi ba ngi da sngo comment la da pin wan lang ha ka ni ka jaka ngidon hang ni man ka sngi sa jan ha ka por ar baje no pai sngi
Tran kui pi baro. Udaya pendon kami ke jem ke jong pi. Pedang hedang san. Haka jing tep yo blay. Bat pin iit ru. Ya kaban. Mane ya u blay. Ha u mensim. Bat haka jing shisha. Nang ne baro ngin ya wino. Bat ngin ong. Bye. Verse for this week.